Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples ne ka FKJGP kendit kensan kalahiar khanra ye ki kot jingtho jon ki bar jalla ki ba yo ban bela ha ka shnong paham sim ribhoi district bat ya kate ka jing khanra la penlong da ka paham sim unit ha ka nyau tarik no pra arjar arphoar bala yalam da usam laban bud dien shooting kumu president ha ka jingya sunran lang usam la bon ki mauplang kumu secretary usam la Jeffrey Lingdo vice president usam la pentingan nongshli assistant secretary bat harangkat ki khot jongka ki kot kisla bala khanra da ki tei ki nong yalam ka tei ka seng na ki nong trei bar jalla ki kenthop na du ka labor license bat ka jingpan shisha na ki pulen mi ku bid khot ka FKJGP function net akan ka sngi mi balik mi balik pet ki trading labor license balik press protection documentary kumar labon unta ki bayrung mi kini ki por ba kumur ki brio nagalian ka jungi kisan balang function unit Sofia yemi akan isi balik jura balik jurep tiga ke pengilap tolong na kidon ki ba ngilap kidon ki bunglakang ru itu kan biang ki ikut islah dari nagalian ka jungi kidon ki ba biang kidon ki bombiang lale kaseng lale be ka belengkam ban kajing kentu bagi trying kalong ba usiar so pina ying wai reno marka di ka jikit klik ka jopi pina ying wai cuma kantam gini sngi gini pinai okay di ka jingkit klik ka jopi baga snong athau ka song suk song san om dang snong athau ka bri ju trap hi barok away ka song suk song san nakaliang ka jungi yo barok hi lai biang dot ngri tentang ar lai depan bangilap bombiang bagi kita lagi bengalap lale bida rekam bila khang bagi aipor iki si tayo biang ikut isla ada kimla kaseng hingga saleh ke bekam keruo la kalian ka jungi kaseng ka basai kalong ba ada ki kimbiang ka basai hi le ka kam ibong ba ni nom itu iki kisong hasnong bad kim don hok hiru bersong hasnong tang matre ban kata ban le ino kamru kabasai hi bangin be iki kasnong la pha iki ka kot tiglai trilang hi tiga silong no bakasnong ka bulkam ta kasni sung super andre ka trilang basnong gidon hi bangi